Robot Kiyosaki utho ya ka weka kot haus nam khat khandai ponyo bat kan ka kot marsen rung hapo jong ka yu kalapan kala ya ka jingim jong ki bon bha ki briu uni robot Kiyosaki udon arngur ki briu ki ba ukhot kpa we ukpa ubashisha bat we pat uba shukot ya ukpa ubashisha ukhot upor dat lani ukpa upaduk Henry ya ukpa jong uparlok jong bakarteng umot ukhot rich dad uta ukpa bashisha ude professor jong ke college but utre shitom haka jingim jong Henry judon pisa but de na kata robot ukhot ya ukpa jong upor dad ukpa upaduk uta uwe pat ubru uba ushukot ukpa tang da kashuntur ude businessman but ulong ubru upajob but de na kata ukhot ya rich dad robot haka ni ka kot utho banando karta kabadang kanlais nam kami yaki khon jong ki bru ki baruspa but mauru ukwa banlong ruspa kumaki de na kata ukeli ya uta ukpa upaduk jong ukpa bashisha jong kumno banlong baruspa Henry uta ukpa upaduk jong umdon ya ka junjubab ya ka ne ka jingli jong ukhon jong but kumta uong ya uta ukhon jong khelek me kali na ukpa baruspa jong me ubade ukpa jong uta uparlok jong kumta robot ulek ban kali na uta ukpa jong uparlok jong bat ka jingjubab jong uta ruspa kalong ko topik jong kani ka video jong aman takasngi uong badon katto katni ki jinglong tiba penlong ya uruspa panlong ubaruspa bat ubru ubaduk jubot ya kani ki jinglong de na kata umla banlong ubaruspa bat uong lada ubaduk ru lada umbot ya kani ki jinglong shisha ulla banlong ubaruspa kuble yapi ki parlop ki janga manga ngade Remington bamon bar suggestion ngapadeng sumbhai pi sepo jonga ni ka channel jongi lengba ka ni video hakani ka channel janga nakapor sakapor ni wanra kum kini ki jajing hikai ki ban yarap ban penkentiu ya ka jingim jong pi ka baman lakasngi haswa bangin stang ya ka ni ki video jonga mantakasngi ansukwa bani thui pi ka we badon na padeng jongi ni ki parlok jongi ki badai ki subscribers ki ba ija jonga ki kwa ya nga ban ai jing hikai nakabanta jongi khana school tengaru ngalap mengkre nakabanta jong kata but shen ngan sawan ra ya ki jing hikai hake jing ide bat ki subject haki school jong pi ya bantahi tungin phai shakane ki video jong imen takasngi kapanungkong ka financial education bonusin ki biru ki tresh tom panlong ki bariuspa ka jing perkhat jong ki kalong banyo ya ka kam ka jam kabala ban ai tulop yaki manla ubnai bat hadin bakilayo ya ka kam kintre tang hakata ka kam jong ki badda kabale kumne kin sha te hakata ka jingriam jong kata ka kam jong ki bat kimla shuban minang ta bat bon ba ki biru ki sakut hagane ka jingriam jong kata ka jingkwa banlong ki baruspa namar bakitip bakin soyo tulop hakabakut jong bunai badai na kata kadaw la shim lupa ya kalon ki thet kali ki thet ya ki tiar ki tar ki barem dor bar ki pendon kam ya ki credit cards badda kabale kumne ki sakut hakata katrap nene ke jingriam namar kila shim ya kata kalon ki haban siudap ya kata kalon bat ban siudap ya kata kalon kin haban tre bon snem bat na kata ka ke baki yo hakabakut jong bunai kababon ki haban penut na kamta ban siu ya ki lon bat kane kalong ka jingshisha baki im ban tre ban siu ya ka lon menta ka jingkeli kalong ya ka ken tre lada kim tre na kamta ka pisa kibiru spa kim ju tre na kamta ka pisa Henry ki tre lani ki le bakata ka pisa kan tre na kamta jongki kajingkeli kawan ka ken tre bat ya kata ngan sa IAP haki point ki ban sabut ka kabaton kami ki ban tip kalong bandon ya kata ka financial education tungin poi sya kamta ka baar uni ukpa ubariuspa uong bakalong kabadon kam ya ubru banas ngotho ya ka pisa barok kiri jong ka perthai ki don ka ju ka jing haskul ki hika ya ukna kumno ban yo kambon ka max bakin yo kam yo jam haka jingim juki bat ban settle haka jingim bat hangne ka wan biang kate ka proses ka banangkong baka jinghisha ka long ba omdon kanu ka kam ka bala ban penerus pa ya ubriu uni ukpa beruspa uong bahaka jingim jongi kibru kidon arja ki bangi pen ya ka jingdon ka jing jengi ka ba ukhot asset but ka liabilities in persyang ban translate ya kini ki kintin syakitien kasih ki assets kilong kita kitiar kitar ki batap ya ki pisah haka pelajangi kat ba kini ke liabilities pat kalong kita ke ka bakhati lane ka ba shimno ya ki pisah na ka pelajangi nuksa ladangin don yengwai kata ke yengwai kan ai pisah yangi kum kata ukhot ya ka assets namar ka penrung ya ki pisah hapo ka pelajangi bat kata ke ka ba shim ya ki pisah na ka pelajangi ka dei ka liabilities
Nuksa lanangi don ying lenegi kali ke bangishna lenegi thit dakabashim ya galun. Kane kan khate ya ke pisa naga plajongi. Kumta banlong ubariuspa ngidi ban concentrate ya kata ka assets ban ya kata ka liabilities. Bat kat kabangila ngidi ban penduna ya kata ka liabilities. Bat kum kini ki jajing hikai ngimju yo haskul. Namar haskul ki hikai yangi kumno ban yo khambon ka max. Ban yo kam yo jam bat ban settle ya la ka jong ka jingim. Bat kimju hikai yangi kumno ban kamai pisa. Nakata daw ka don kam bhagane ka financial education. Kabalay le ya ka business la jong. Uni reach that uong bangi day ban le ya ka business la jong. Ban penkentiu ya kata ka jingyo jongi ka baman lakaski. Uong ru pakam syamut bangin stang ya ka business ka bahe. Kabadon kam da ki phau hajar ban seng ya kata ka business. Namar om baro ki badon galat ban seng ya ka business. TPD ban le ya ka nuko kam. Nalor jong kata ka kam ka bab hitre ha ka jingim jong pi ka baman lakaski. Nuksa lada fidei kitong hikai. Tika taka jing hikai jong pi kam de ke business. Namar bang hikai nak benta jong ke school. Tina lor ka kam ke bang hikai ngidi ban le ya kiwe pat ki jai kam ban kentiu ya ke jing yo jongi. Kala ban long da ka ba shim tuition lane kiwe pat ki jing hikai. Shim ya ka kam nong hikai kum ka ka ban peni tho ila de. Bat seng da kiwe pat ki jai kam. Uong ro ba om syamut ba pin ya ka kam jong pi ban stang ya ka business. Henry ngidi ban seng ya ka kam side business. Uong ru ban nalor ka kam ka bab hitre pide artat ban khmi bahaya ka assets ngatharai pla tiphi ya ka jimut jong ne ka kentin assets. Tongin poi sya ka bantar basaw. Watre te tang ban kamai Henry artat ru ban nang. Robert Kiyosaki uong ba shisil la shim interview yu uda ka weke kan thai. Bat hagata ka por ba ka shim interview yu kaya tho yu ba makaru ka kwa ban long kanong tho. Barka kwa bandi ya ki kot jongka. Robot ubala juyo ban puli ya ki jing tho jongka. Bat uong ya ka bakala ban long kanong tho kot ka bapau tang lada ka persyang ban long ka sales girl lane ban shim training kumno bandi ya ki tiar. Bat kani ka kenthe kala dom ya robot namar kalong ka kenthe ka bastard kebadon ya ka master degree hagi English. Bat kumno kat kata ka kerdan jongka kan penpo ilade ban hikai ilade kumno ban long kanong dikot. Bat kata kalau ngejingep her hap dan ngejimut jong ki barius pa bat ki badok. Ubarius pa bunsin ushim ya kajing seneng jong baro klem da kenya red nikrao. Wat la ka deye uban ngap ya kajing seneng jong ki barit ro. Kumbalong uta ukupatrai jong uta robot ubadei u professor ubam ju ushim ya kajing seneng jong ki we. Uni ukpa barius pa jong upat hakawe ki liang ulearn namparo. Kabenta kebasan robot uong hakan ka korjumu babon bahaki bru ki bas ngau tho bahaya ke pisa tang baki don bon bahaki ding pun kiang ki babat ya ki bakim lawan ki haka jing jongki bat hang ni uai ya ki sandali ki ding pun kiang ki babat yangi bat ki bom ailat yangi bangin ki haka jing jongi bar kita ki ding pun kiang ki longkum ne kading pun kiang ke banengkong bara ubru hak perthai us ngau si lada udu nong lani udu pisa lani ukondo ya ka los kajing kalong kumno bandil ya kalos. Haoj kajing rem kayaiwan ha kajing jongi. Kalong kabadon kampat kumno ngin le ladangin feel ha business. Ubaduk ufil chisen ukino ha kajing jongu. Henry ubajob pat ushim ya kakum kajing seneng ban ya kiu ha kajing jongu. Kading pen kiang kabaar. Kajing mud kajing berkhat kabaar tatin. Kumbaka ketin koong baka jimut berkhat kabaar tatin kalong kum ko halor jong kuduriau. Namar ladaki wan kilat ban job ni dono yaki ladangi artatin. Kumta penduk ya kata kajing artatin pat ya syakmat ha kajing kading pengkiang kebalai kajing jaitu kalong kawai na kidaw kiba penlong ya ubru ubaduk ba kiu ha kajing jongo. Urobot uong ba ubru ubabon kam bun sin ulong ubru ubajaitu. Kading pengkiang kebasaw kajing long kebasniu. Bun sin ngidon kata kajing long ban penlut shwa. Bat ke badangsa nakata kabangi pelut ngin sepelang pat. Henry ubarius pa long kumta. Ubarius pa haba uyo ya ke pisa upelang shwayaka. Bat usa pelut kabadangsa nakata kaba ulah pelang. Kading pen kiang kebasan. Kajing long ngawhe. Pilap bahaya kene bunsin ba ubru uba job ha kajing jongu ulah bahaban penyede bat kibriu. Bat jule men.
haba ukendo yaki kena ulong kum ukena bat haba ukendo yaki rangba ulong kum urangba bat upersyang ban lum yaki no gino ki jing hikai watla ka deyangi hateng ban tip ban learn na kita ki ba hapo jongiru ngan chu sum up yaka ka jing hikai ke bangilayo na ka ni video jongi mentakasngi ka benta ka banakong ka bangiyo na ka ni video jonga mentakasngi ba ubariu barispa jutre tang na ka mentak bisa Henry uwat yaka lat kumno baki pisa kan train na ka mentak jongo ka financial education kalong kabadon kamba but hapo jong ka point ya keren banginde ban kami bah kumno ban kentiu ya ka assets ban ya ka liabilities kabenta ka balai stang ya ka business lajong kabenta ka basau tre ban kiu ban kamai pisah bar persyang ban pediang ya kinu ki jing hikai bat hakabenta ka basan kiyo ya ki sandali ki ding pengkiang ki ban penwit pentut ingi ban long ki barius pa ban long ki ba job haka jing im jongi ka banangkong ka jing ting ngiting ya ke ngiting ya ka jing loss bat ngimju kre ya ka loss bat de na kata kata ngiting haka jing im jongi ka ding pengkiang ka ba ar ka jing ar tatin ka ding pengkiang ka balai ka jing jaitu ka ding pengkiang ka basau ka jing long ka basniu bat ka ding pengkiang ka basan ka jing sngo he Hashwa bapin back ia kan ki video wanong klet ban light ia kan ki video bat lata fidon ki perlok ki bapis ngau pakade ya ki ban yo ia kan ki jingika sngob ha ban share ya ka shaki bat ha ba pankut ia kan ki video jangan mentakasngi kumbang jo ngi phi man lagi sngi le ia kata kam ha ga jingem jang phi baki weru ki kwa ban le kumapi ho ngitip baka jinjob kam wan tang ha ga shisngi Henry larang ngitresitom ha ga wekesngi kan so urlo ngin sai kan do phi ha ga wi par ki video tada haduk kapor bye bye stay safe